Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thamai Old Beat House Shillong. Ka Khasi Students Union Maulai Circle ha ka khat pratarik unai liber arajar arpuway. Kala penha perdano ya ka open to all knockout basketball tournament arajar arpuway Maulai Nonglung. Ha ka jingya kini ya ka nam la do ha pedeng ki kenthei. Ka Shillong Labet kala la ban penlem no ya ka teli lang A da arpusan basket kat ban ka liang jong ki shenrang pan ka yaine B kala yo ra ya ka nam job da ka penlem no ya ka TES da Lifeway basket. Hagani ka snila sa kilang do Presiden Jong KSU Sengkemi usamla Lambak Starwell Marngar ubalalong kumukongsan usamla Manly J Nongplo ubalong Finance Secretary Jong Seng ubalalong kumusumbot kongsan bat kiway. So golong kabadan kam jingi wai pe wai kum kibriu kami em hakan sla jong perthai pan klan ya ka bormet namar haboi bi klan ka bormet bi klan do ka bor perkhat pat wai bi klan ka bor perkhat nila ban kentiu ya ka imlang salang kham tam ban kentiu ya gari ba ka jat penru bro ka wai ia mokom kata ka juk ka ba ya khle khawlang ka jing sniu ba ka jing bha kham tam phi pet kum kini kisngi hakilat pathai kubor terter ka ba pan rabat ya ka jing sujer ka balong ka wai pat ka dak ka shin ka jing hiar senjor jong kata ka jing ya tiblem kham tam ngi kumba lasdang ban sensar da ka jing sniu ya ka imlang ka salang bat ka jing kilan met hi ka wai ka benta ka bala ban pan ya khlat ya ka jing sniu parwan ra pat ya ka jing bha ha ka imlang salang kham tam bangin long kumnu kinong ket khli ban ba khli ya ka menta nam ta bangin ai ya ka la shai ba la chi singi andai kham tam ya phi wai ki hep ki barat badang khi dang san ki samla ngaso banong makaliang chuka seng isim baka jing sneu ki jing di ban puat kumudrox bat kiwi de kilong kinong shun ki bakrau tam ya ki imlang salang baka jaj penriu chungi naror midang dai ki jaj penriu badang ret midon kam ya ka ban ya pten lenti midon kam ya ka ban kon persya ya kini ki jing sneu bolong ki knyang ki ban sabam krun ya ka jinglong kerpang jong gari ba jaj mereu kham tam ya jing skam jong jaj mereu ba kawai ka trofi kedai ka buram hila ba kenjo sa ka thong khrik ba kham khrau tam kalong ka jing job kedai lupa philala ba ya sebenta hamadan ha jing le kai kum ki samla ki badan ye kene kasap ka telen go blai lu ai kerpang tendon kam hok ki kata namar ka hakalntia ka jong phi wai pidon ya jengkot jengmut Bepidon ya kata kathong ka baskem ka jongphi kamdai tang ka buram ya ka kur ka jaj ya ka yin ka sam handai gari ka buram ya ka snong ka thau khamtam ka buram ya ka ri ba ka jaj pendu ka koi ka chudan bat ka jing saudiau dan ngi phai ki samla ki badon ya ka sap ka phong ha chingle kai ba pher namar ba kumba kolong ka chala ka sarkar ka chungi ngimsim lodon ya kata ka sports polisi ka babiang pura balong ka jengirap nam taki samla paper tenteng bi samla gili la kai la kolong hakunu pentaru sabar jong jala anda gilawan la wara ka nam ka buram jaga jala ba jaga jaj bendu bro kawai ka bakhadu kolong ki yo tang basu ai sentiu pat pendeng taka jan dia kamsel mendon kenu ko do gala ba ka sarkar ka nyu buram nanget ba kita kebadon ya ka bor babat jula kam jong ka sensar khadar kin pai khmat ya barok kisamla kebadon kasap kerpang hakinunu bentaru klang ba kisamla kin memdu jingkermen bat kendai ka lenti kemang ai museum ya ki pateng ki banwan ki samla kebadang kiu hakis liang barok kham tam jile kai squad bat kumta ter
Belum. Kebelangan kau kejatuhkan. Bentar bagi SU Maulai Circle kebelak penonton di tournament. Lokum juri ki teams baru ki berada kai pahabat participate in the tournament. Hoi, hoi, hoi. Very good. Abiang sistem kecil tapi nampak ini jadu. Meskipun jaga nakut saya sama bara aku bahan nampak